Namarka jing sokya halor ka jing dawa jong kijaj ban riu harijan ban pensinaying bat ban ai ka pisa bat ban sinaying bat ban ai ru ka jaka hadu spa square meter ka wega longying u MLA jong ka North Chelong constituency ba adel bat nongrum ulong ba omdei ban ya pen ne ban penhun yano tang ban sngo bhai lade bat ban klet yak jinglong trai bat omdei ru ban ailan ya kibar jala ban le trai kli apo ka jala Meghalaya habakaran ha kelat pathai kubor haba yu iya kejingle dan bor bat let try jongki khar mentor ya sorkar ban pan jaka bat ban pan pisa bat bakadeiru ban penchna ya kiyeng rengkat bat kejaka ke bar spa square meter ke wei ke longying kena makin la ban sa rengkat nakaliang jong tu MLA ula tangon tenge ya ke sorkar NPP bat yo ba prestun tensong halor ke jing menjur jong u ba sorkar kan penbiang ya ki uba edil bat nongrum ula berthen baga seng NPP kebelalam khamat igane ke sorkar kamdei ban kam trai ya ke jaka jong ki trai ri trai muluk bat ban benda ya ke jaka syaki bom dei hok ban yo bat baki jaka ki badan hanong ba Shillong kamdei ke jaka jong ke seng NPP ong uba edil bat nongrum kalau ka khubor ka ba bidang kam ban pensyai sampai ba ka mga khantam kumu local MLA jong ni ka 17 North Chelong constituency bahap lang ketika kami mulong ke besyong kini ki brio ke bagi ki harijan ki besyong ni pothang mulong bat kani ki isu di bahasa teng la pun tali ki senam bat mentana du kani katam ba lawan saka election ke batamai ni du arca kharpra bahasa pending biang ha ba kham sim lala ban penolong ki jing temu ko ki pai ba jong ke jala ki pai ba ki belong ki tribal ki ba thrang ki ba seliang Madiui baka government kan yo bah ya ban penkerja tinri ngaku apan keren ka sho ban penpau baka ni ka kentin relocation ban penkerja ya kini ki parlok ki ban hati jaka wadara ka dei ka area ka ba hab po konsumsi johan dengan compromise mulo ngadu ki por election badap ki por election barang wanru markei ka ba ngidong kam kum ki nomi khmat ka long ban warra ya kata ka jing suk ki song suk song sain bat ki wiki bar jala kibaran ni kari jungi kimdei banle try kle bat nasmo ban pakai mau government of the day kamdei bahkan cupan sobha yanu nak banta ka jingkwa burong jong kamala di nak banta ka jingpan kre next election berkani ka decision ka basim hakaban penkarya ya kini ki harijan nanti jaka ka basulingo kalong ba kata ka kentin relocation ka ban relocate de ban relocate ko mga kren na basay na baslam bari ban relocate ban penkarya tang ya ki government employees namar kini ki de ki bawan lamba la instruct ki la authorize ki lamba ki department repair hakipor ki blalit adu ki bonus nam blalit ti habala bo ya ki hangtai lamba ki department la pha ya ki udong kam relocate ki respective government quarters ki balong ki department concern ke jongki kata kadi gawe ka ba clear ka bang nang kimi ka ba la sideline yang ai bon ki banta jongki issue khamtam ki badi barkani ka constituency ki jonga ka ba solingo kalau don't use that there must be something hidden agenda ka baradu ko basang ki claim include lanya banong kumu dohot jong ni ka HLC ka bala yalam dai deputy chief minister tiba nak solingo kani ki ka ba penhun dah kata condition dah kata kendon ka bakibu kini harijan banong ba baru ki laispa so far settlers ki basong basa antai ki di banyo dah kawai par ke jaka ka bagi demand manta banbu khmat ka government ka ba khawpot ka government ka ba jem soft government semeti kan poi arjar sispa sanpo square feet kiran hok iu bakin demand maki kat notam nada sibuk mata ki ong baki de ki food grade employees te ki banja ki par ki grade food employees jo ki wei par ki department ki prado ki prasam tu bude ki haban persana ya ki yang isam kani government haban sim ya jigir clear ya kini ki bapa dismantle ye ka overbridge po morpran ru la jaga hi bare la sukhapnya lamba kitu ki nongsong dukan tu po kasi market kitu la di banai separate plot of land kani ka ba ngako bu kum lokal mali ba kadon ki sandet ka bakim ko haru yang aban bu ban iklim beringan haban ban khro beringan haban terwai ladi kamera mejoki baru ka sing basran na po meeting ka ba khadu chief minister malo ba am here hata ka meeting ka ba do por barang ye hurura po kani ka consulting arja khapra malo ba am here representing the voice of people. The people doesn't want any assurances, doesn't want any suggestion. What they want is a decision.
Tidak terkadang kami include nga hapo ke komiti. Tidak kalau tanong rim ke ba ngaru nga kentu yang kipai ba jog jala. Ngini yang teling na pede kadau pede kari ngin pedi kita ya kata kejumlong. Trai muluk namang nasa nyon nasa suppress broklian. Kan violate ya ka lana transfer act. Tama kini kin pan ya ka ban chef yaki hapo European World. Bahkan ni European World mentang ngila hapan penduk no ngap pen kre ki isu na ka ban ta kumlo ban pen kelas ki normal area ki badi ki schedule area. Nomor ba kani kala sim kabu plat ko mujak beriu. Ti bat ka berkipai ba jong jela ki mo sotu. Baka NPP headed by NPP this present government kadai ban sim ka blame bat kadai ban mat du punishment. Nomor ka border uladi ya kani ka pereng joni ka sor ru matalap ya kani ka harijan ka ba ngitip ya ti ka thami molong ba chongni parlo harijan ila themu ya ka bande dani galenti ka bangam tip lejing sya ka jing themu kalong good intention nak bertaban develop itik area nak bertaban decongest yang slow but mata south nam tam kadai ga NPP government headed by NPP but hiwi ru beran pok NPP hidi ban siam nak blame kan lo jing suffer ki pai ba abri congestion tanah kada bagi bargit ki khang lenti banya naida kan ka isu ru paken weng ka bargit kemla naida paken siap fikir kemla tiga ba so lingo paken siap bargit haki barjala kadi bomla wan priang kadi highly objectionable highly questionable but ngak kuat bu cekli we to deputy chief minister kai kata ka NPP government kai kata ka NPP party ba headed do chief minister begini try klik balik ni ka khando siap kadai mo jong ka NPP once upon a time aku akan pau bahkan ni ka land all belong to the people.